Wat judon ga mensim penhiar keput haga jing im ga jonga ba jong pi ka ba ong ngan le ha u kumba u la le hanga la ne ngan le ha ka kumba ka la le hanga namar ka ktin ga jong blai kala dap ban maham lupa haga jing im ga jonga ba jong pi la pi pule ni ki probab kala no ga arp sau ga khot ga arp khandai pin lap ya kata ko ong kum nem wat ju ong ngan le ha u kumba u la le hanga ngan ai hau tau briu kat ba kum ka kam jong u ong ga kten ga jong blai hang ne ga kten ga jong blai kong wat ong ngan le ha u kumba u la le hanga la ne ngan le aka kumba ka la le hanga teng teng ha ga jing im ga jong ab jong pi kum gi breu ong ipi habala don gi bale ben yangi habala don gi ba pen shitom ben yangi ju kwa ban le kput ban le mar kliang ju don kum kata ka men sem ha ga jing im ga jong ab jong pi hande ga kten ga jong blai kong wat ong banga ngan le ya u kumba u la le hanga la ne ngan le aka kumba ka la le hanga ban penhiar kput iwe halor iwe ka kten ga jong blai kala dep ban maham haga jing im ga jong ab jopi ko gi parasha kri hau trai kambit yang ya pi ban ya le mar persha ban ya le mar kliang haga jing im ga jong ab jopi la ne ban le kput haga jing im ga jong ab jopi la da ki we gi le sni haga jing im ga jong ab jopi wat ju long gitu gi breu gi baju maham ap haga we ga si ngaru ngan sale na ta ka jong ki wat ju long gum gitu gi breu ki bakwa ban ya le mar kliang wat jelong gum tigi breu ki bakwa ban ya priar keput keliang gabasneu halor gabasneu namar ka keput kam dei ga jonga ga jong pi ban ya le mar keliang kam dei ga jonga ga jong pi endre ga dei ga kam ga jong trai namar ka kten ga jong blai ga ong la da pi pule na gi nong rom ga la nong ga ba khat ar ga khot ga ba khat khandai pin lap ya kata ko ong kum ne wat long ma pi ki ba penhiar keput ko ki hap Henry pi ai jaka ya ka jing bitar ublai namar la tho ka jing penhiar keput kalong ga jonga hi ngan le keliang manga ong utrai hang ne ga ktin ga jong blai kala dap ban kren shai ka ong wat long ma phi hi ki ba penhiar keput wat long manga ma phi ki da ki ba penhiar keput namar ka keput hi kam dei ga jonga bu jong pi henry to ai lat ba utrai le ban penhiar keput ngong pi ga dei ga kam ga jong trai la da utrai umon ban penhiar keput ai ba utrai penhiar keput henry om manga ma phi ne le keput la ne ban ne le mar keliang Henry bunsen ngong ipi ngi kwa ban yele kput ngi kwa ban yele mar keliang ha ga jing im ga jam pi kan mao ka kput kam dei ga jong ab jong pi ka jing le mar keliang kam dei ga jong ab jong pi ka kten ga jong blai ga da ban kren shai ngan le manga ong trai kam dei manga ban pi ngin le trai manga ban ma pi Henry to ai ba utrai un le ya kata ka kam ga jong u Henry ka banga ban pi ka don kam nga ba pi ban le om bangin yele mar keliang om bangin yele kput Henry kata ka dei ka kam ga jong trai kam dei ka kam ga jong ab jong pi na mar ka kten ga jong blai dapat keren syai dan pule biang ko ongkum ni wat long ma pihi giba penhiar keput ko ke hap Henry pin ai jaka ya ka jing bitaru blai namar la tho ka jing penhiar keput kalong ka jonga hi ngan le keliang manga ong utrai ka kten ka jong blai ka ong ka jing penhiar keput ka dei ka jonga hi ban ngan le keliang manga ong utrai ka jing penhiar keput ka dei ka jong trai kam dei ka jonga bu jong pi ngan le keliang manga ong trai kam don kam yang ai pi ban le keliang ya no re no da ka basneu halor ka basneu la don gi bale sneu ka jing im ka jong ab pi la don gi bale ben ya ka jing im ka jong ab pi la don gi ba stok ki ba syukor ka jing im ka jong ab pi kam don kam ya ka jing im ka jong ab pi bangi kwa bangi ngin le mar keliang ka jing im jong ki la ne ban le penhiar keput ya ki da ka bale sneu ka nor ka benta Henry ka jing penhiar keput hi ka dei ka jong trai ka jing le keliang hi ka dei ka jonga ong trai de na mar kata ka jing im ka jong ab pi wat ju ong ngan le ya u kumba u la le hanga la ne ngan le haka kumba ka la le hanga ban penhiar keput ya ki Henry kan ka keput ngong pi ka dei ka jong trai kam dei ka jonga kam dei ka jong pi kata kam dei hiru ka benta ka jong ab jong pi ban le ka dei ka benta ka jong trai na maru trai ong ngan le manga ngan penhiar keput manga kam dei ka jonga bu jong pi ka dei ka jong trai de na mar kata wat ju le keput wat ju le mar keliang la ne wat ju kwa ban le keput yano da ka basneu halor ka basneu ko magi le sneu ya pi pi kwa ban le da ka basneu ki ka kten ka jong blai ko ong wat long kum ta wat long kita ke bakwa ban le keliang ka basneu halor ka basneu namar utrai dala de hu ong bangan le keliang manga ngan le keput manga ong trai ha ka jing im ka jonga jong pi kambit yang ai pi ban le penhiar keput yano kambit yang ai pi ban le keliang yano ka basneu halor ka basneu namar kata ka dei ka ba utrai u dei ban le dei namar kata wat le penhiar keput yano wat ju le keliang yano ha ka jing im ka jonga jong pi dei namar kata wat le keput yano ha ka jing im ka jonga
bajang pi lane wat le mar kaliang ya nori no basneu namar ka basneu namar ka ba ya penyiar kepot bat ka ba ya le mar kaliang ong pi kam dei ka kam ga jonga bajang pi la dau try kwa ban le mar kaliang ai bo try le mar kaliang bat kita ki le sneu ga jing im ga jonga bajang pi handai om manga bat pi ba le mar kaliang bat ki namar kata kam dei ka kam ga jonga bajang pi ka dei ka kam ga jong try dei namar kata wat ju ong ala ka jong ga dok not ga jonga bajang pi ngan le yu kumba ula le yang la ne ngan le ya ka kumba le yang kat ne hi ki la le yang te ngan le bet ngan le persya ki David ben mat apdeng jong ka jing jinjar ki David ben mat kumba ki la le ya ka jing im ka jonga ya ka jing im ya ka long ying long sem ka jonga kumba ngi mat apdeng jong ka jing shitom ka jing jinjar ki la le ki ru ki de ban mat wat chu long kum tang ong pi ko ki para syakri hau trai namar ka kten ka jong blai ko ong ka kput kam dei ka jonga ba jong pi ande ka kput ka de ka jong trai de namar kata to ngin long ki ba shu shat ya hau trai la rau trai umon ban le kput iki ai ba trai le kput la rau trai mo utemu ban pen sneu ka jing im jong ki to trai pen sneu Henry om mangamat pingin le ya kata haga jing em ga jonga ba jong pi ngai skam pi osgo ini kten ga jong blai to blai dong kar khui pi amen